Kublai fi baro. Link ba kani ke video nga kwa ban pensyai shikinong shong jong ke jela. Hagbadi bat karai jong ke Voice of the People Party ban pelong ya ke jing ya Paitbah ke jaijai shamin secretariat hakan riutrik unailar arajar arpunrio. Kidon shibon kimat bat ki jinge ki ba ke jela ke kyntu. Kebalon ra ya ke jing bat ke jing jenjar ka kraw ya ke babon kinong shong kani ke jing Paitbah ke penpau ya ke jing pitar ke jing ki Paitbah ya ke jing bamhon ke jing ki Paitbah ya ke jing persya ki Paitbah ya ke rukom trekam jong ke sarkar MD ka belong persya ya ki try muluk ki try jaka persya ya ki beduk ki bakeduk ki berit ki beria kaba pen kharoi ki kam bamsam karukom trekam kaba pharia ya ki shnong ki thau bat wanra ka jing pat ka jing pra ha ka jai nriu ka jing penjot ya ka mariang ha ka kateng jongori ka par bat ki don chibon ba ki jing ya ki mat ndre ka por kam sha bangan batai lut ya ki ha ka ni ka por kumta ni kyntu ni ki Paitbah nong shong ki badon ya ke jingkit kli nakamta kala shai kala shisin kaloi jagari baga jai nriu bakini shim bentalam bat ni kom ka party hakani ka jingya Paitbah kabanon ka khubor ka shai bat ka baklan shaka sarkar bangin ong katu kala piang ka sarkar ka di bansai mator yakini kul kom trekam kibalong persya ya ka jing bit ka jing biang ka jing mentoy jong try melo o try jaka ni don kam ban ying tili ka wei kum ka jai riu ban pen pau ya ka ni ka jing slow ka jong kublai shibon